Namar ka jingmi shibun ki jing ujor persya iki nongnya auto rickshaw Nongpo Riboy District ka Nongpo Region Auto Rickshaw Owners and Drivers Association NRAO and DA haringkat ka jing trailang bat ka traffic branch Jongki Bor Plate ka district kila penlong da ka jing pensung tho pajba yaki banya auto ha ka khat neu trek naitung arjar psaw Nolor ka jing pensay halor ki kendon an ha ka juk apor kala penlong ru ka jing kenrai ki kot kisla kali bat ki driving license ka bahasurak ba National Highway Bundrio Hajan Bethany Hospital Nongpo Usap Inspector Ketenat Traffic Uba JK Pawa uli thu bahagani ka jing talasi lalap babun kinongnya auto kim doni ki driving license ki bala kot syaka lai phongot bat lalap ru babun na kinongnya kidang ha bapo ka khat pras nam karta kumta la dan kunaru ikite kinongnya auto ki panya khlam kot khlam sla bat kumjo kite kinongnya auto ki badang ha bapo ka khat pras nam karta bat kani ki jing dan kuna kadai ru kum shibanta ban ai jing snang ye kinongnya auto Uba F Lingdo President ulai thu banamar ka jing bam shim khia ka association sangkme ban shim khia ikni ka kam na kalyang ka nongpo circle kim ban si ban kit khli hi haringkat ba ka jing trailang ba ka tna traffic jong ka nongpo ban talasi ya boro kinongnya auto hapo ka son nongpo khadang ba boro kinongnya auto kin tip ye ki kendon an ba ka juk apor kan long ru ka jing snga ye ki nong lek nong wan Vamos. É, muito. E hora que tá muito fria, já fumar aqui. Dengan Bukan mobile itu. Dia habis siap ini, habis ini. Oh, yang siap apa nak? Nak tahap lagi, tahap ini, tahap. Nim khang ni kalau kawan sepi, dia kaya cuma keling, nak kasih license juga apa ya kata dia. Ini cek dia ke license. Ada kemudian kali kamu. Ini sabar lagi, yang ini mungkin mending tak. Tapi punya kerja ini boleh kita sekarang ya women kerja ini belum fikir tahun ini ya apa fikir tahun ini kami itu tiga kenyataan license itu kalau Kublai yepi borok pagi bapai ye kenika media kemakan informasi ngari Sub Inspector Jackie Pawa napo traffic nile ya awareness program kam checking hang ni napo Bethany Junction namar ba ngila check gini ko auto borok pai nang ba bun na pring gini kim don license mus na pring jengki badai ki pekin sino pendong kim tip bagi don license nya la nya kalau ke danger kalau ke jingma ya kari pakai pendong jingi hamtam la dia kan ukur accident ti below 18 years kidon banyak mentaksi nyela check bagi lap cibun ya kido ki bamdan nyela fine ya ada compounding yaki nang bagi slip nyela ai ki kenapa kelong reminder yaki pakinang ni cemat kim note cu banyak rumah Teng apa gila pun case kita accident case gila pak kim don license pak kawiru kawi on the age kim don license kita kerau ke jing bela ke jing ongjong aja pai pak di media tak sih pak makin tip pak nang ni cuma nyilek checking bin man kapor pak ngakan tu iki bri driver ki banyak kaliru ngoba banyera banyele ya ka driver registration yiladi apa DTO ngim ong AAP nama kali kawan ngim usia kali kawan jumpi ngim interfere kali kawan jumpi Henry Kari pakidan ke ID pakidan ke license tangi kimane Henry
na bari criminal license ke government kam sha batnya pelmar tam ni ke furlen ke babun ke jinya pai ka tu ki helmet criminal helmet nang ta onala jiaba accident kapai ke kli ke menu benlut ikmi pa ba pli hayeng kila sem jinjar ke nomor pakit bagi kun jengi tam ta andre la dikle police kolong ba og police kun tam ta andre nak bata ke jing bah jong ki pai ba kinongnya pai kinongnya auto nang wi ni penjar le wi le na entai jong ki na makin like na ngetiap bagi bun beli kinong ki beduk ba pemdon kini na kanau ki kwa ba pin nam don kam ban a shu hospital kana ba tolong safe ki le di ba pin pong helmet tan ka kadau ni ne penjar ya di nang ba nang ni smat tolong ke kubori ki we ki tampan ki we please won tang jongi kejuro kapar ban penku ya kene keji keran gidan ban kentu ya ki try jong ki oto ki badon hapo jong kan hapo region jongi hibar ke we haba ki don ya ki oto lada dei banyak ki bahing asem laki long ki kon ki jong ne ki ai ki drivers ki jong ki ya kata compare ni pediang ya kata gangba gajing kerpat na galiong jongi ganok po unit ni kerpat ya ki try jong ki to bakin sobha ban ai ki driver ki ba lahe larang ba lane kan kenai aku sedang kata compare ni pediang tang ba ki dei ban long ki baladon ki license nek kabu ban alkublay ya ka police department lang ba ka traffic branch batkum juro na kabanta ki media ngi ai ya ka jengkublay ka ba kerpang ya na bata jiki hak ba kelak la ya ka por ki na bata ban sim ya kene senjam ban ban bha ban trai ru ya kam ka bha na kabanta ban checking ya kini kalasan na bata ki driver ni ibam don ya kini sen tang ka tai kublay bun na kalian tungka no po ini albidi bat kane ka benta na kalian jungi ka nong po unit ani lakshmi ranti lag babon bun telik isnam ba kinoilam hapo jong ka central body kinsim ya ka senjam ban pen bha ya ka kam ka bidi jong kisem jong kinongnya ato hapo jong ka nong po region ni bar ka wei henry siam ba dagliang jong ki noilam jong ka nong po central body iyo tia lengai kunta banle ya kana kam tang na kalian jong ka nong po unit ini kala ban bosun ya nore ke ban like na kata ni hab ban sim ya senjam ban ni lang ban kam police department lang ba ka traffic branch yo ban ai ngo yo blai rai no bo no thau blai lam ya ka senjam ka je lute ke jong im jong ta ne ka por ba de klemat ka ba idon manta ban jubab alor jong ta ke jong kli ka ba pidon ban kli ha pa deng jong ilang ha ke por ha ke por na yang naglian jong kanong po ini kumu presiden ngadan penjumpa ekta jeng kali juki kadon gawe kaktin na ga bible na gesti jauh jokab nang benokong khot ke ba arpar ke bong kumne dolong thi kinong le ektin om tang kinong yo sneu lengba ini kaktin na ga bible ngakwa ban share hagane kapor ba ngile ya kene kakam naglian mi ka nong po ini hadin bangilyo ya ka complain ka babon nakaliang jong ki baipa kinong lek nawan ki badai ha ka temri boy bi jengi hapo jong kane ka nong po area ke jongi ki ngiyo ya ka complain ha ka babon habri bat ki driver auto ke jongi namar ba bunsin ngilap bat nisiam ba ki driver auto jongi ha ka por bagi kamai ya ki auto ki don ki passenger ki ba complain ki ong ba ki labo aj nang ta ki keren ru ikin ki beklema kor ka bamut ba ki on discipline nang ta ngiyos ngero ba ki don ki driver auto jengi ki ba ki ba di drug bat ki don ro ha ki banai ki bladep dang borom ni ha ban itu ya ki sha kmat ki press ba ki media ba ki don ro ki driver auto jengi ki bale ki kampeng ka kidnapping komta ngiyo ya kene complain te dag borom hari kisah kamte ka penta jongi ka nopo ini persim ya kana kesenjam kate ka central body jong ka auto bade banle ya kana penta henry la khatsau santli isnam naklian jong ka central body ka yo thia lengai kumta ka long ke bawa lerang kumta naklian ka nopo ini ni haban sim ya kana kesenjam ban ya cuman nak penta om ban persneu ya ki para driver ki jongi la ne kem juro ya ki nolek ki nawan henry banwan ra ya ka jingi ya sultanat banwan ra ya ki jingi Bantuan rakyat kajing ya satu jemut kajing singan ya kali kawan apa dengan jong kinongnya atau hukum juro buat di passenger di jongi kentang ya wai suah penkut ya kene kami seks ke statement ke bagian man ai kene keluar kolong ba nak liang jongi ka unit ngisim ya kene ka senjam ban pasat lang sia ki
Taki try jongki auto, but kumjur ya ki para drivers di jongi haba ngisu tu bamta haba ngilek tray, ngilek kita ngi haban penbiang ya ki tiar na ying na lasem. Lada ngilek tray sia gilang kha ki bisa ying ide ban penbiang ya mokiu bat kawai. Bat kum ta ter kumjur hadu banginya ya ki kali ide ban penbiang la ya ki license ki jongi. Kumjur kai ka message ke bagian man ai sia ki try jongki auto. Lane ki driver kumjur abang isim ya kanega senjam ban kamai lane bannya ki kali jingi la kilong ki auto ki ba ki local taxi semua bat kum ta ter idon kam ban penbiang ya ki license ki jongi. Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.